Nga ai khublei pat ïa phi sa shisien ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga dap da ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta ba sa shisien nga ïoh ïa kane ka lad lyngba kane ka channel jong ka Potternet, ïa kaba ngan pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit U Trai u don ka khubor ban pynsngew sha phi, u don ban hikai ïa phi ha kane ka sngi. Ba ngi da duwai ba U Mynsiem jong U Blei un ai bor ïa ngi ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka ktien, ïa ba ngi lah ban pdiang ïa ka ktien, ba kane ka ktien kan da long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ba nga ngeit U Blei u don ban hikai ha kane ka por. Nga kwah ban kren ha kane ka por na ka Gospel ka jong u Mathaios, kane ka lynnong kaba 21, kane ka dkhot kaba 18. Ka Baibl ka ong kumne: Te haba u la wan pat sha shnong mynstep, u la sngewthngan. Haba u la ïohi te ïa uwei u dieng dumbur halrud lynti, u la leit ha u, te um shym la shem ei ei ruh em ha u, hynrei tang ki sla hi. U la ong te ha u, u soh un ym long shuh ha me lano lano ruh. Te kumne kumne ruh u la ïap tyrkhong noh uta u dieng dumbur. Te haba ki synran jong u ki la ïohi, ki la kyndit, ki da ong, kumno ba une u dieng dumbur u la ïap tyrkhong noh kumne kumne ruh? Kane ka dei ka jingjia ïa kaba U Trai u la sngewthngan. Ka Baibl ka ong ba U Trai u sngewthngan. Phi tip ne em ba U Jisu u sngewthngan? U Jisu ruh haba wan sha kane ka pyrthei, u long ha kaba kynja doh, u da sngewthngan. Ba ka Baibl ka ïathuh ruh ba u da ïohthiah ruh, u thait ruh. U don ruh ïa kata ka jingsngew, ïa kata ka emotion, u ïam ruh. Hooid, ka don ka por ba U Jisu u shad kmen ha u mynsiem. Ka don ka por kaba u la bitar ruh, ïa kaba u la sympat ïa kita kiba don ha kata ka temple. U da pynkylla lyndang ïa kita ki miej. Bad u da kren, bad u da ong ba ka ïing Kpa jong nga kam dei ka ïing ki krem ki nongtuh, hynrei ka dei ban long ka ïing jong ka jingduwai. U Trai jong ngi u don ïa ka emotion namar u dei ruh U Blei. Kumba ngi ngi don ïa ka emotion, U Blei u don ruh ka emotion. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, namar la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jingïasyriem ka jong U Blei. Ka mut U Blei ruh u don ïa kata ka emotion. Hooid, U Blei, hooid, um thngan namar u dei ruh u mynsiem. Hynrei haba U Jisu u don ha ka doh, u thngan, u thait, u samthiah, bad u ïohthiah ruh ha tdong jong ka lieng, ka ïathuh ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka por kaba mynta nga kwah ban batai khyndiat ïa kane ka bynta ba U Trai u da sngewthngan. Phi tip ne em ba U Trai u thngan? Bad um dei shuh kata ka jingthngan kaba kynja doh ka jong u, hynrei u da thngan, u da sliang ban ïoh ei ei na ka jingim jong phi. Te nga kwah ban hikai kane ka por ba kata ka long ba U Blei, U Jisu Khrist, dei ma u ba la pynlong, dei ma u ba la thaw ïa une u dieng dumbur. Bad u dieng dumbur u dei ban pynmih ïa la ka jong ki soh, namar kata ka dei ka jingthaw ka jong U Blei. Hynrei haba u wan ban bam soh, um ïohi ïa ki soh, hynrei tang ïa ki sla jong uta u dieng. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka long kumjuh ruh, U Jisu u thngan ba u kwah ban ïoh ei ei ruh na ka jingim ka jong ngi. Ba u la thaw ïa ngi ba ngin kharoi, ba ngin manbha. Ym dei tang ha kaba kynja doh, hynrei u la thaw ïa ngi ba ngin long ruh kiba kharoi, kiba manbha wat ha kata kaba kynja mynsiem ka jong ngi. U da kwah ban ïoh ei ei na ka jingim ka jong ngi. Ba kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi ka mynta, hato U Trai u ïoh ei ei ne em na phi? U Trai u la ai ïa ngi ka jingïeit, hato u ïoh jingïeit ne em na phi? U Trai u thngan ban ïoh ïa kata kaba u la ai ha phi. U thngan ban ïohi ba phi trei ne phim trei na ka bynta jong u. Phi sngewnguh ne phim sngewnguh na ka bynta jong u. U Trai u thngan. Phin kynmaw ïa kane kawei, ba haba U Trai u pynkhiah ïa kita ki 10 ngut kiba pang ñiangthohlieh, haba une uwei, hooid, ki khyndai ki khlem wan phai shuh, hynrei haba uwei u wan phai, U Trai u da thngan eh ban ïoh ruh ïa ka jingai khublei. U thngan eh ban ïoh ïa kata ka jingsngewnguh na kita. Ba u da sngewkmen eh haba une uwei u nong Samaria u wan ban ainguh ïa U Jisu. Ba dei hangta U Trai ruh u thngan ba phi phin ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi. Bun sien ngi kynmaw ïa U Blei tang ha ka por kaba ngi don hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingïaleh jong ka jingim, ngi khot ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ngi thngan ïa U Blei. Ba ynda la dep ngi la klet noh, kata ka dei ka jinglong briew. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kane ka khubor ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi ngim dei ban wad ïa U Blei tang ha ka por jong ka jingeh, hynrei ba ngin wan sha U Blei ruh da ka jingsngewnguh ha ka por jong ka jingkyrkhu ruh. Kaei kaba U Trai u thngan? U Trai u thngan em ïa kita ki soh. Ba u kwah ban bam ïa kine ki soh jong u dieng dumbur, hynrei um ïoh soh ba ka la pynbitar ïa u. U Trai u thngan ha kata kaba kynja doh ban ïoh ïa kine ki soh, hynrei haba um ïoh u da tim noh. Ba nga sngew kane ka khubor kane ka sngi ka long ba U Trai u thngan ban ïohi ïa kita ki soh kiba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong phi. Phi don em ïa ki soh ki jong U Mynsiem Bakhuid? Te ngin peit ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por na Galatia ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 22. Kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi bad ka ong kumne. Hynrei u soh jong U Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor halor lade. Kine kein kita ki soh kiba U Trai u kwah ban ïohi ha ka jingim ka jong phi. Haba U Trai u la thaw ïa une u dieng dumbur, u khmih lynti ban ïoh ïa ki soh lane ban ïohi kita ki soh ha uta u dieng. Bad haba U Trai u la thaw ïa nga bad ïa phi, haba u la ai ha ngi ïa ka ktien ka jong u, haba u la ai ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, u khmih lynti ruh na ngi ban ïohi ïa kita ki soh ki jong U Mynsiem Bakhuid. Don hapdeng jong ngi lehse ngi la pdiang ruh ïa ka ktien, ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi la pdiang wat ïa U Mynsiem Bakhuid. U Trai u wan wad ïa kita ki soh ha kane ka sngi, u ong phi don em ïa kita ki soh jong ka jingïeit? Phi don em u soh jong ka jingkmen? Phi kmen em haba phi don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh? Phi kmen em phi don hapdeng ki jingkyrduh? Phi don em da ka jingsuk hapdeng ki jinghuri hura, hapdeng ki jinglyngngoh lyngngrang jong ka jingim, hapdeng ki huri hura jong ka jingim, hapdeng ka saw ka sian, phi don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh? Hato phi don em ïa kata ka jingsuk? U Trai u kwah ban ïohi ïa kata ki soh ha ka jingim ka jong phi. Phi don em ka jingshah slem? Ki por mynta ngim lah ban shah slem. Ngi kwah ba mynta mynta ba ngi demand na U Blei mynta mynta. U Blei u kwah ban ïohi kein, u kwah, u tynjuh ïa ngi ruh. Teng teng u pynslem, u delay ïa kiei kiei baroh. U kwah ban peit ïa ngi, ngi don em ïa kita ki soh jong ka jingshah slem? Ngi don em ïa kata ka jingleh sbun? Hato ngi leh sbun, ngi leh khapnap ne? Ngi don em ïa kata ka jinglong kaba ngi sbun na ka bynta U Blei, ïa kaba ngi ai ka dohnud ka jong ngi, kumba ka riewkynthei ka la wanrah ïa kata u khiew dabi alabastar ba ka la theh noh ïa kata ka jingkñia ka jong ka, ïa kata ka jingïewbih. Ngi don em ïa ka jingleh sbun na ka bynta U Trai? Ngi don em ïa ka jingleh sbun na ka bynta ki briew ruh? U Trai u wad ïa kita ki soh ha kane ka sngi. Ngi don em ïa ka jingbha ne ka mih tang kaba sniew ne? Ngi bha ne em? Ne ngi bha tang ïa kiba bha ne? Ka Baibl ka ong ïa kata, ngi hap ban bha ruh wat ïa kita kiba leh sniew. Ka Baibl ka ong ruh ïa ka jingïaineh, ngi don em, ngim don ïa kata ka jingïaineh? U kwah ban wad, ngi dei kumta ki dieng dumbur, don em ïa kita ki soh jong kata ka jingïaineh? Ne shiphang la kylla kumto, shiphang la kylla kumto ne? Shiphang i kumba ïeit ïa U Blei, shiphang la ïeit ïa ka pyrthei. Ki briew ki peit ruh ym ithuh ithaw. Wat ïa lade ruh ym sngewthuh sngewthaw. Hooid, teng teng ngi claim ïa lade ne ngi ong ba ngi la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. U Trai u kwah ban peit ruh, don ne ngim don ïa kata ka mynsiem jong ka jingïaineh, uta u soh jong ka jingïaineh. Ka jingjemnud bad ka bor halor lade. Don em ka jingjemnud? Haba la pyndom ïa ngi, hato ngi dom? Haba la pynbitar ngi, ngi pynbitar? Ngi don em ïa ka jingjemnud? U Trai u kwah ban wad ïa kita ki soh. Ba ngi don em ïa kata ka bor halor lade? Bunsien la shu ïalam bad da ka bor ka jong u bymman, teng teng la shu ïalam bad da ka bor jong ki briew. Teng teng ngim lah ban control ïa lade. Ngi don em ïa kata ka bor halor lade? Nga ngeit ba U Trai ha kane ka sngi u wan ban wad ïa ki soh. Bad nga ngeit ba lada phim pat don ïa kita ki soh ruh, nga ngeit duwai ha kane ka por ba U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai un ai bor ïa phi phin ïoh ïa kine ki soh. Namar ha ka sngi jong ka jingbishar, U Blei un sa bishar. Ba lada u shem ba phi don tang ki sla jong ka jinglong Khristan, hooid la jyrngam bha kita ki sla jong ka jinglong Khristan, hynrei lada um shem ïa ki soh, kan wan ka jingtim. Namar U Jisu u don ka bor ban tim. Ba u da tim ïa une u dieng dumbur, ba une u dieng dumbur u da ïap tyrkhong. Bad haba la ïap tyrkhong, kynmaw ba uba tyrkhong u poi shaei? U poi sha ka ding. U Jisu u la pynkynmaw ïa kata ruh. Ha u Ïoannis lynnong ba 15 u ong ba kata ka tnat ka bym seisoh, kaba ka tyrkhong, la bret noh ïa ka sha kata ka lawar ding. Dei nangta ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa phi ba kata ka long, ngin ïa duwai ba check ïa lade, ngi don em ïa kine ki soh jong U Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Duwai, nga ngeit ba ka por ka dang biang, U Trai um pat wan ban wad ïa kita ki soh. Lada la dei ka por ka jingbishar, un sa kylli ïa phi shaei kita ki soh. Te kan long shisha kaba sngewsih ban ïap tyrkhong kein ha ka jingtim ka jong U Blei. Mynta U Blei u dang kwah beit ban kyrkhu ïa phi. Nga ngeit u dang pan ïa ka por ruh. Namar ka don kawei ka jingjia, ka ktien ka jong U Blei ka mut ban pom noh ïa uta u dieng. Hynrei uta u nongsumar u ong, ai lad ïa nga sa 3 snem ba ngan sumar, ba ngan ai um bha ïa une u dieng. Te lada um seisoh, te ka mut sa pom noh. Nga ngeit ba U Jisu u dang pan ïa ka por na u kpa, u ong, ko pa, ai por ïa nga sa khyndiat ba ngan sumar, ba ngan ai um bha ïa kine ki khun ki jong nga. Lada dep te ka por te, lada kim seisoh te ka dei hi ruh ïa ki ban pynrem noh. Nga ngeit ba ka por ka dang don ïa ngi ba ngin phai, ka dang don ka por ïa kaba ngin kylla, ïa kaba ngin ïoh ïa kita ki soh jong U Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por mynta, ngin ïa duwai. Nga ngeit ba U Jisu un ai bor ïa phi kein. Trai, nga duwai ha kane ka por ko Kynrad, Trai, nga tip ba me thngan, A Blei, me angnud eh ban ïohi na ki khun ki jong me ïa kine ki soh ki jong U Mynsiem, A Blei. Ba nga ngeit ko Kynrad ka por ka dang don, ïa kaba me nang ai bor ïa ngi ko Trai ba ngin nang lah ban ïoh ïa ki soh, wei hadien wei haduh khyndai tylli kine ki soh. Ba Trai, nga tip ha ka sngi ka jingbishar ka jong me ka sa don kata ka por ïa kaba men sa ïit ïa kita ki soh, ba lada ym don ko Trai, ka ktien ka jong me ka ïathuh ba yn tim noh keiñ ïa uta u dieng dumbur. Kan long ban tim noh ïa ngi, A Trai, sha kata ka dieng ka bymjukut, sha kata ka pung ka dieng. Ba Trai, ngim kwah ba kan long kumta, hynrei Trai, men pynim ïa la ka jong ki briew ki jong me, men pynim ko Kynrad Trai, haba ki la ïohsngew ïa ka ktien, U Trai u kwah ban kyrkhu ïa phi kong, U Trai u kwah ban kyrkhu ïa phi bah, ba phin ïoh pura ïa kine ki soh ki jong U Mynsiem. Ba ka dei ïa phi ban trei shitom ruh, ka dei ïa phi ban duwai, ka dei ïa phi ban pynlut por. Ba kham pynlut por noh bad U Trai, namar lada phi pynlut por bad kane ka pyrthei phin ym ïoh ei ei, hynrei phi pynlut por bad U Blei, U Blei un ai phi kine ki soh ki jong U Mynsiem. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Ym don uwei ruh na pdeng jong phi ki ban lyngkhi, ym don uwei na pdeng jong phi ruh ban ym don soh. Nga duwai ba kine ki soh baroh khyndai tylli kin don ha ka jingim ka jong phi shuwa ka jingwan ka jong U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Shim khia ïa kane ka khubor, U Trai u kwah ban theh ïa kane ka jingkyrkhu ka jingim jong phi kane ka sngi. Te pdiang ba nga ngeit phin sei soh. Haleluia. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Kynmaw U Trai u thngan ba un wan wad ïa ki soh. To ai ba phin sei soh ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.